ka jingjat la thai jong ka surok na malang kuna sha lang dong dai ka bajingai kumba 10 kilometer kinong yalam ka sinjuk nong sanchar Shnong Nongtrai sepngi kila lumlang ye ki paitbah naki khat tylli ki Shnong bat menta ka sin sa jan ka khat reu terek noi lar kle mi bok ban maramot ya ka te ka surang ha ka te ka sngi te ki tylli ki mahendra pekam kila hiar ban ket mau ket jam ban maramot ya ka te ka surang wada padeng ka jingshit karang jong ka sngi ki paitbah kila 3 minute thop kram sange hadu janmin nakaliang kinong yalam ka senjung kila dawa no ka sarkar baka day ban pha maramot no kloi kat bala balada kamla le kinong yalam ka senjuk ringkat ki paitbah ki hap ban le